Sir, पूर्ति खड़ा है। Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel ka jong nga. Da ka jingkyrpad rit ka jong nga ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Sngewbha ban ai ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka channel da kaba phi share bad like bad subscribe ruh ïa kane ka channel. Kum ka dak ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ha ka sngi U Blei mynta u taïew ha ka por janmiet, mad ka ri Afghanistan ïa ka jingïam briew kaba jur na ka daw ka jingwan khih u jumai uba la poi kumba 6.0 magnitude. 800 ngut ki mynsiem briew ki la khlad noh ha katei ka jingjia bad 2500 ki briew kiba la mynsaw bad la pynkit ïa ki ha ki hospital ban ïoh ka jingsumar. Katei ka jaka kaba hap ruh ha Nurgul District kaba ïajan ruh bad ka border Pakistan bad Afghanistan. Ha katei ka jingjia la bun ruh ki ïing ki sem kiba la julor. Lada phi kwah jingtip kylleng ka pyrthei, subscribe ïa kane ka channel. Bad khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. یو ورندار مې خپله شهیده شوې ده سره د بچو. یو وراره مې او دوه، یو وراره مې او دوه ورېرې مې نورې شهیدان شوي دي. کور په همدې حالت دی، مړی هغه ځای کې پروت دی.